Hello, khublei paralok. Pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel jong ngi. Mynta ka sngi ngi kwah ban pynmih ïa kine ki jingrwai kiba ki ong ka kynhoi gospel, kiba don ha ka taïew bakhuid. Ka kynhoi gospel kum ka sla kaba 17, ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Lada ngi peit ruh ha ka sla kaba 69, kata ka mut ha ka sngi Palei bakhuid bad ha ka sngi Thohdieng bakhuid jong ka taïew bakhuid, ki juh ki ktien ki wan ha ka jingleh niam. Namar ba ki briew kim tip ïa ka sur, ki shu ïehnoh ïa ka. Te khnang ba ka jingleh niam kan long kaba kham janai, ngi kyrpad ïa phi ruh ba phin rwai ïa kine ki jingrwai, ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist, kumba la thoh ha kane ka kitab ka taïew bakhuid. Nangta lada ngi peit ïa ki kynhoi gospel jong ka Porlen kiba la thoh ha ka lectionary Khasi, ngin shem ba ki dang don bun kiwei pat ki kynhoi gospel kiba ngim tip. Kaba nyngkong ka long ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist, kato ngi la dep ong. Nangta, kaba ar, ka ïaroh ïa U Trai U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Lane ka jingïaroh ïa me ko Khrist, Syiem jong ka burom bymjukut. Ïaroh ïa U Trai U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist, u Syiem jong ka burom bymjukut. Kaba lai ka dei ka nam bad ka jingïaroh ïa me ko Trai Jisu, lane bakhraw bad ki kam baphylla ïa ki kam jong me ko Trai. Ka nam bad ka jingïaroh ïa me ko Trai Jisu, bakhraw bad ki baphylla ki kam jong me ko Trai. Nangta kaba saw ka dei ka burom ïa me ko Khrist. Hangne ki don haduh lai jait, hynrei kajuh ka sur. Ka burom ïa me ko Khrist, ko jingstad U Blei U Kpa. Kaba ar, ka burom ïa me ko Trai, ko Khun jong U Blei ba im. Kaba lai, ka burom ïa me ko Khrist, me dei ka ktien jong U Blei. Ka burom ïa me ko Khrist, ko jingstad U Blei U Kpa. Ka burom ïa me ko Trai, ko Khun jong U Blei ba im. Ka burom ïa me ko Khrist, me dei ka ktien jong U Blei. Kyrpad ïa phi ban hikai ïa kine ki sur, khnang ba ka jingleh niam jong ngi kan long kumba la thoh ha ka liturgy jong ka balang. Khamtam kine kin paw ha ka lectionary Khasi Porlen. Namar ba ha ka Porlen ngi rwai kajuh shi kajuh ka jingrwai ïaroh ïa U Trai Khrist Jisu, hynrei hangne ki don bun blai kiba ngi lah ban jied katkum ba la buh ha ka kitab liturgy, ka lectionary lane ka taïew bakhuid. Khublei shibun.